Kat banang mi kisngi ki dor ki mur jong ki marba mardi ki mar ki mata ni ki jhur ki jhep ki la ki dor lun bat kane kala syukut tang ha ki jing thnum jong ki pat ba ya ka ba sim la don pat manu ki ban sim kya ya kane ki jing ka ba lakta jor bha ya uduk usuk liu so men ken kat no kilo Ha kini kisngi ki patba kila uat halor ke jingkiu dor kensan ki jor ki jab bat kinong dia jor ru kila kubor ba menta ke senam kador ke bagi tiat ki jor ki jab kila rambha ha bainu jor bat ki senam ki balalet kinong dia jor kila ong ba usok menken ubam juram dor menuru menta ke kenti ula rambha ha ka bakila dia ha ka dor laispa tengka kilo bat ke jingram usok menken kam dai tang hari lom khasi jantia handrai wat hari lom garu ru kum jua kinong dia jor kle tho bakila thiet lupai ki jor ki jab kum so saw so man ken upiskot ubit bat ki wei ha ka dor ka baram kumta maki ru shem jing bha bandi ki jor ki jab namar babon ki pat ba kilo ot bat thnum halor ka jing ki dor kan san kile tho ba ka dau ba jong ka jingram ki jor ka dai namar ba shem lawan poi ki jor na ki wei pat ki jela namar kladon ka jing slap jor bat ka jing shlei kilo ong ru ba wat hapo ka jela ka jing theru slap ba kala penjulor ya ki jing thung jing tep ju kinong rap bat kumta kladuna ka jing penmi ki jor bat bon ki benta ki bedai bat ka kamrap kamriang kila ki udor lot na ki sembai bat ki wei kat badon pat kinong de kilo ong ba ka jing bamla ka jela ban penmi bon ki jor ka dai ru namar bagla sedang duna kinong rap ha ka jela kinong rap ro kimla penmi umpa umlong bah dah apa kumta apa kumno ka yo ka hat ka dia ka tiap ayo te kisin balakiu hi te kala duna be namar la duna be bala batkit begini kinong man thiet nong man tra barem balak ka dor kumta kim knyum ki jenjar ngiru ngi jenjar habang ile thiet ngi jenjar kam dai re kam ka basuk yang inong thiet na ki dolar ka ba jenjar kinong thiet ngiru ki jenjar dia compare ka ba men snem bat ka ba mentau snem ka dor ka long kumno pilaon patai ya compare ka dor men snem ka dor men ta snem ta ka ya fair ba he namar men snem kam dalong kumne ka jin jenjar mar ban wat mar men ta ka snem wat pero na du daw step ha banda mi romdan kumyo pro kali men ta ka singa wat para step ngamyo namar men snem so sauro ni dang yo barem du de san pau na kriya ke matas na mapo du pau na kriya te kum kini ke so men kan du ro men snem ni dang yo spa la ni spa arko kilo matas na mapo du spa san pau don ka sini mapo du spa pau dong adu kata kum so men kan ro snem ni dang yo du spa hapo matas na mapo du spa san pau kilo kata kata kadau mat ba kadau orang bagi mi omar namar ka de na kamariang ne kumno kinong rep mi omar haba mi omar kinong rep kimla man penmi te ada poi hayo do pundiat kat badon pundiat kun soi tu babha ki la lek sama la lek sabar hang ne pat la de na ki ba malam ki ba sniu ki ba kumtu temut mi hang ne la akidram temut ki nong chit ki la duna nong chit jikan kun kilo ya hakki sekolah karem bahan amar ba kajing mi ini mentas nem ro kaduna te ngi baya thet putia te ngi thet de dilang telong ngim nang kan ban ong ya kador ru trai kat no udi amar ngi baya thet pateng te kajing rem te karem be sin bala duna ujur te ula rem be hiken ujur ubawan asam kunjak ukam duna ujur uba mi be nanginani tu ukam rem ni kambun ni kam rem te gini kinong dia nong thiet kim long kim knyum da balakiu plat ni ka dor ni ne pli kinong thiet ro ki knyum hi ngi kinong dia ro ngi jenjar ni namar ya ka jaka ba ngin yo ban idol nginum yo syu ndala rem kang badon kisi lei nang rem syu don kisi hamduna sendiat kalau ini ki jor ki jab borok ki rem dor menka baduna ki nong rep kinong rep bajur slap tu duk lut kana de sakawero
la shalat nu babha tengi badi kutia la yo sang malam da yo marso abun balik shalat lo cabar maru chun na barwan tela le jodo jangi nang ne ra kadau kan ram chứ cũng ấy thầy tàu mà này barem dor mình ta bật ngu barem mentah sebutkan tak nos kilo sebutkan da kadar thiet la thiet lupa asal phau asan phau dia sahang tu wan lang bat paput bai ke jing ja thau da la thau pawa la jak ni kiat ngalai samakan lai tim bun ni bathiet pawa bun bathiet si phau ar phau kong di badi pateng ke kim kunyum ki brio bal arem bla kan dor kan ne ne da kunyum makan haru la le da pan spau dem la cho ban ai samakan dia compare macam senem mentah kumnu ka dor kan terang kan tat macam senem kan ngate ngakemen barem namar ki im kinang rap dapat le la isen ai ban le ayo dilang la isen ai ki wan snong tinda pai hayo do bon babrat isen ai bah shisha da ram ni ki mar khasi ngate ngakemen ki bre ki mar ye chet pawar le le kinang bam sama ban im lang kinang rap nya kam na na pi dapat te la shu jelai hayo molang la shu kai abai cemut ki bai kini kita tuan kiat kibai khajana kini kita kibai dapat nong rep te la syuriap lupa sama ujung dia dak har kiat baik ndawan na ki ang ni de na foreign de kita bang nem bang ro kila biak kila kiat sama ujung dia satu do special kan no ro ki ang barem trejo kai mangkata kadau kelah du bendarem dor hadu kan ni bamlang jual la lom ti le bang selap na